Nangta phi la poi slem? Phi la kham slem hi. To, te phi wan namta kane ka international film ka dei ka phi la wan slem ne phi la wan? Ngi wan ïa san step. Shuwa ban sdang program. Phi wan tang arngut hi ne phi wan lang bad paralok? Wan lang bad paralok. Paralok. Mynta lei actress ngi la kham leh style. Wan kan international film ma, hap style hi. To, te sngewtynnat. Te phi sngew kumno phi wan rung hangne hapoh ka long kumno? Ïa, itu iwei iwei ngi la mo sngewtynnat ngi long ban long mynta katu ngi ïoh beit tang ban shu ïa kren phone, shu ïa text ha phone kumtu, hynrei mynta ba dei ngi ïoh ne mat mat ngi katu iwei iwei ba artist tu sngewtynnat. Sngewtynnat, te phi pat phi sngew kumno hapoh ka biang ne kumno? Sngewtynnat. Kren kham eh. To. Te ki ïano ïano phi ïakynduh mynne hangne, phi ïakynduh ïa actor actress ne phi shu wan shong? Phi paralok. To. Te kine jingrwai phi la dep pynlait mynta jingrwai, phi dang pynlait biang jingrwai? Kaei ki jingrwai jong phi ba phi rwai bad mariang, ba ak bad mariang? Ka rai ba skhem mo. Ka long kumno katu ka video? Ka biang? Shu biang hi. Shu biang hi. Phi pat don jingrwai em? Phi dang pynkhreh? Dang pynkhreh mynta. Pynkhreh mynta. Bad ine i kong hi ne. Bad ine actress hi ne kumno? Mynta hi tharai. Bad ine, to bok. Te phi nang wan peit shuh shuh ki film ne, phin leit noh ne kumno? Phin peit film ne kumno? Peit film shuwa. Namar tang mynta hi la, la shu mo. Te tang tu rai kyrmen ba phin dang peit ki film jong phi.